U Bah Daniel Stone Lyngdoh, uwei na ki nongsait aiñ ba paw khmat bad u nongthoh kot ka Ri Lum Khasi, ha ka 21 tarik u Naiwieng 2025, u la pyllait paidbah ïa ka kot kaba u la thoh shaphang kawei ka longkmie Khasi kaba la don ïa ka bynta kaba khraw ha ka thma Bangladesh Liberation 1971, kum ka nongsyntiat na ka bynta ka East Pakistan. Ïa kane ka kot u Bah Daniel Stone kaba la ai kyrteng Ka Ket Hynñiewta, kynthei kaba pynkut ïa ka thma, la pyllait paidbah ha ka jingïalang kaba la long ha Conference Hall ka Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, da ka Kong Aibandaplin F Lyngdoh, Executive Member kaba dei peit ïa ka tnat Education ka Council kum ka kongsan. Ha kane ka jingïalang la ïadon lang ruh da u Paiem Marremdor Syiem, u Syiem ka Hima Sohra, u Bah Phelmun Hynñiewta, Bah Ïing, u Bah Pynshai Rapmai, Rangbah Shnong Nongtrai, u Bah Gopal Stone Hynñiewta, u Vice President ka Seng Kur Kpoh Hynñiewta Ri Khasi Jaiñtia nalor kiwei kiwei pat. La ong ba ka Ket Hynñiewta ka dei tynrai na thaiñ Sohra, bad ha ka jinglong samla jong ka ka la leit sah sha ki bynta ka Shella Confederacy, bad hadien kane ka la leit sah sha East Pakistan na ka shongkha shongman, bad la ong ba nyngkong ka leit khaïi soh bad khaïi jaiñ. Ynda la poi ha East Pakistan ka la ïashongkha bad uwei u shipai East Pakistan uba kyrteng u Mujid Khan, bad shuwa ban jia ka thma ha u snem 1971, ki khun jong ka baroh san ngut ki la ïap noh. Hadien ka jingshah pynkynriah kam ïa u Mujid Khan, ka Ket Hynñiewta ka la ïashongkha sa bad uwei u briew uba kyrteng u Shahid Ali, bad ïoh iwei i khun. Hynrei ha ka por ba itei i khun i dang 9 bnai, ka Ket Hynñiewta ka la shah jied ban long kum ka nongsyntiat na ka bynta ka East Pakistan. La ong ba ka Ket Hynñiewta ka la shah kem ha ki shipai Pakistan bad shah pynshitom beiñ nalor ka jingshah bat bor. Ka la thaw buit da kaba pyndonkam da ka buit bad ïathuh ba ka dei ka kurim u Mujid Khan. Hadien ba la wad jingpynshai, la pyllait ïa ka bad sumar. Bad ha katei ka por ka leh mynleh ban ïarap ïa ki shipai West Pakistan kiba tip kum Hanadar Bahini, pyrshah ïa ki nongïaleh laitluid na East Pakistan kiba la tip kum ki Mukti Bahini. Ha ka jingïaleh thma kaba khatduh, ka Ket Hynñiewta kaba la kut jingmut ban pynhiar kput ïa ki Hanadar Bahini bad ka la shna ïa ka lieng da ki sla kait bad leh kum ka nongtong dohkha, ha kaba ka la kit lang ïa ki tiar pynbthei. Ka jingthmu jong ka hi ka long ban pynbthei ïa ka jingkieng, bad da katei ka jingpynbthei ka la lah ban poi biang sha sektor ba san jong ki shipai East Pakistan bad baroh ki khot ïa ka kum ka Khasi Mukti Beti. Hadien ka thma ba ka East Pakistan ka la jop da ka jingïarap ka India bad ka la pat sha ka ri Bangladesh, ka Ket Hynñiewta ka la pynlut por noh bad ka khun jong ka haduh ba kan da khlad noh na ka sla pyrthei ha u snem 2018 ha Sylhet. Ka Kakon Bibi, kaba shu khot Kakon Bibi ka dei kum ki nong Bangladesh kaba ïa ka kum kawei na ki nongïaleh laitluid. Te kane ka Ket Hynñiewta ka tynrai ka dei na Sohra ka Mawmdo. Ngi kynmaw bha ïa kane. Bad balei nga sa khot ïa u Syiem ruh hangne, te namar balei ki dei kiwei kiba la ai ka permission ïa nga ba ngan hiar hangto ba im u Syiem Freeman hangto. Te la batai la ai kumto. Te nga sngew ba haba ïadei bad kane ka Ket Hynñiewta, nga dang la hiar shato ki madan hangto, ka dang nga tip hangto ba ka dei na ka shnong Thai ka Nongtrai. Oh, ki bahaïing hasem baroh mo ka jingsdang ki kmie tymmen lane kiei ka dei ha Mawmluh hangto ha Sohra, Sohra hangto. Ka dei ka origin. Ka dei na Sohra hangto. Te ka Sohra ka la pynmih shibun ki briew kiba khraw kiba bun ki liang. Hynrei ha ka thma ka dei kane. Ha ka thma ka dei kane ka Ket Hynñiewta. Bad ha ka jinglong samla ka jong ka, kumba 21 snem, mo, te ka sah ha kane ka bynta jong ka Shella Confederacy. Nangta hangto ka sa hiar noh sha Bangladesh hadien 21 snem lyngba ka shongkha shongman, ïa la die jaiñ ne die miap kumto mo, ka nyngkong ka dei ka nongkhaïi soh mo, ka wai, ba la die ha ki ïew ki hat. Te bun ha ka kot mo la thoh shaphang kata ka lynti kaba ïaid ma i ter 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 ter. Te ynda la poi ha Bangladesh pat ka dei ka Khristan mo, ka dei na ka Balang Sharon ko. Hynrei ynda la poi hapoh Bangladesh pat dei ka kylla noh kum ka Muslim. Ïa ka Nur Jahan. Ha ka shongkha shongman, kylla noh kum ka Muslim. Te Hadien kato don san ngut ki khun ba ki shongkha bad uwei u dei uwei na ki shipai jong kane ka Pakistan, Eastern Pakistan Rifles. Mujid Khan, u lok jong i. Bad ki don san ngut ki khun bad u, bad hadien hangto kane ka don ka hynmen kata ka Paul. Paul Nyota, ka kiad pat ka dei ka para kaba kham rit. Te ka jia noh ka thma ha kata ka por. Don san ngut ki khun mo. Te kita ki khun jong ka na uwei u lok ba nyngkong hangto ki ïap noh baroh san ngut. Hashwa ban jia ka thma ki ïap noh. Hadien hangto pat sa ïa poi kha bad sa uwei, Shahid Khan, Shahid Ali. Te bad une u dei, um dei u shipai, u dei u nongshna tiar mobile, shna electronics kumto ha ïew ha ham kumto. Te ka ju long barabor ba sa ïa poi kha bad u, te ka nyngkong ka ai u Nur Jahan, Nur Jahan. Te ka nang sah ïa ka kyrteng, ka Nur Jahan, ka kyrteng Muslim. Bad hangto ka sa wan sa kane kawei ka khun, kaba ka Shakima Begum mynta. Ka dei ka khun na u lok ba ar. Te kita ki san ngut ki khun na ka lok, na u kpa ba nyngkong, u lok ba nyngkong ki la khlad noh. Te dang hynñiew bnai, phra bnai kane ka Shakima Begum. Nga la leit kynduh bad ki bahaïing hasem hangto hapoh ei hangto. Te nga la wad bniah hi ruh. Long ka pynkyndeh bha ïa nga ba nga ïohi ïa i, namar balei ba teng teng ba ong Khasi mo. Te ka jaka ba u nangto ki dei Muslim suda baroh kita ki area. Te ka naduh ka culture, naduh ka ïa kumto. Te ka dang don kata ka jingsngew Khasi jong ka ban tyrwa kwai ïa ngi. Jingtyrwa kwai. Te ka sngew, kiba la ka dress jong ka lane ka ïa jong ka baroh ka ri sha hynrei ka don kata jingtyrwa kwai. Ka la sngew jam. Te nga ong ïa i, peit i mei jong phi i la khlad, hap leh translation da ka Bengali. Te ngi ïa peit hangto ong phi, phi dei nangno, i phi ong beit, ong i, ka nang ong hi nga te Khasi, ka ong. Nga te Khasi, ka ong, ta jait aïu, ka ong, Nyota. Te ka pynkhih jingmut bha ïa nga. Te hadien nangta ki ong ïa i peit, nga donkam ban wad bniah ïa kane. Te long ne em, te ong to biang ban. Ïa te ong ba hap ban thoh ïa kane ka mei jong phi. Te hangta pat i ïam ïa i khun. I ïam. Te ka ong ba i mei te ong tang ba i batai shaphang kata ka jingjia kata ka thma ïa i, te nga ong okay to. Te ka kham da slem shuh hangta. Nga la mar shu ïoh ïa kita ki bynta jong ka Bangladesh hangto. Khlem pat kynduh ïa ki jingeh. Hangto. Te nga wan noh vote sha India. Nga kiew noh sha India. Ka la wan kiew sha India, to ka la sdang noh sa kane ka jingïakhih, agitation hapoh Bangladesh. Ba nga hap ban ïoh jingbit na ki court sa na India. To. Te i Bah Phel, ani ka dei jingwad kaba jngai ba kynduh i Bah Phel, te i Bah Phel to la pynduh ter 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 ter. Te ngi sa leit hangto, okay. To ka September, ka snem 2024. Ngi leit sha Sohra hangto. Te ngi la peit hangto, nga da rah ruh ïa ki paralok, ngi peit hangto, tang ka don ka jaka ba ïap u kpa ruh. U ïap noh ha kato ka wah Shella, ha por kaba wan ka flood hangto. Te ka la, ka nang ai mynsiem shuh shuh ïa nga. Te nga peit ha baroh ki jaka kaba i ïaid, i leit kiad kata i ïaid, i wan India, i ïaid da ka lieng kumto, jingkyndar, nang da hiar shatai, wan ïew, wan hap kumto. Te sa kata ki lynti baroh nga leit peit lut. Khnang ba ngan da ïoh sngew shisha, ba ngan da sngew shisha, ba ngan da im shisha ha kano ka por ka jong i. Nga da peit ïa ki lum, nga da peit ïa kito ki jaka, ba don ka ki ïing sem. Te kane ka dei kaba la inspire bha ïa nga ba ngan thoh shaphang kane ka kiad Nyota. Ha ka por kaba ar ba ngan hiar, ka dei ka por ka agitation kaba shyrkhei bha ha Bangladesh. La ai, nga ïoh ka visa. Hynrei la kyrpad lut ki Khasi ba don shatai Bangladesh ba ym wan mynta ka ma. Hynrei namar ba nga la ïeit eh ïa kata ka briew ba nga hap la tip biang sa shisien ban wad bniah, te nga hap leit lane. Te ka dei ka dei por lyiur ruh. Ha ka jingshisha, la nga dei ne ba nga don ka mynsiem kaba shlur, ym don ba lah ban nud ban leit ha kata ka por. Te nga la don kane ki plot ki jingatphlung kiba shyrkhei shyrkhei kine ki ïoh. Te ki lieng ruh ki duna bha kata ka por hap shu ïaid jubor beit. Te ki wan kine ki umsaw. Ngam tieng pat nga ïaid la ïaid, leit la leit. Te ki don ki por kiba eh bha, sngew ba nga la dei ba nga shu nud ban ïathuh kawei ka jingeh kaba hap thom ïa ka jingïap. Hap thom ïa ka jingïap. Kaba baroh ka sha to por wat wan. Wat ym leit shlur kumne. Hynrei nga la kwah pyndep noh ïa kane hap leit. Te ka dei kata ka jingeh ka long ba la jan sha kit umsaw nga ruh. Ki don ki jaka ba nga hap na ka um ruh. Te ka la jih lut kane ka met ka phad ka i ki jaiñ ki i ka to. Te ngam sheptieng hap ban buh ïa kata ka thong ban sheptieng ïa ka jingïap. Ban ïoh ïa ka i ba biang. Te ka don ka por nga ïathuh ïa phi ngam nud ban thoh hapoh ka kot ïa kata. Ba la dei shu ka thwet kata ka por. Don ba phone sah hano, ïoh hano, ïoh hano. Ki don ba buhrieh ïa nga. Te ka don ka jaka ba set ïa ka kiad nyota, ka teng grila ïoh ka jaka. Ba la prohibit, ym lah ban rung te ïoh. Te ynda la wan phai hangto nga sngewthuh hi kata ka jingshah thwet na ki shipai na ki ei. Bad kiba bun ki la pynrieh ïa nga. Ar taïew nga la wan phai noh sha India. Shah pynïap noh paralok ba jan ha ba nga. Te nga sngewpang bha ka dohnud. Pang hi. Ka don ka jingïap. Nga sngewthuh ba u ïada ma u ïa nga ruh ka por ba i to, hato ka dei leit ki ba ki ïa leit to. Te ka jingïap jong u paralok ka long la ka sngew ba ïa. Te ka dei thom ïa ka jingïap, to shah pynïap. Te kane ka kot kawei ka long ba phi thoh ïa kane ka long phi thom ïa ka jingim. Te nga lait im, hynrei ki don paralok ki shah pynïap. Te ka dei kane ba la tih ïa kane ka kiad nyota ha kata ka rukom kaba mar ruh ka jingeh ba shyrkhei bha. Te kane ka pynsngewtynnat ïa nga ïa kane ka kot haba nga la pynmih mynta. Ïa to nga peit nga wan ha shuwa ban pynmih pynbiang ïa kane nga peit ïa ka Sohra. Ïa ka Sohra kumto te nga peit ki briew kiba khraw kumne. Te ka naduh ki syntiew nga peit ki sawdong ba don hangto nga ong kane ka la kha ïa ka jaka kaba u la oh u sdang. Bad ka kut noh ka jingim ka jong ka ha ka jaka kaba u la oh u sdang ban pra. Thoh ïa ka kot. Bad kawei na ki jingeh kaba ka kiad nyota kata ka por u lok jong ka ba ka hynñiew bnai ka khun u khang ban leit sha ka thma. Namar ki jied ka sector, don khatwei ka sector ban, namar ba shipai Pakistan ki ñiong da ka bor ha kata ka por. Namar ki Bengali kim pdiang ïa ka ktien Urdu. Ki pdiang beit la ka jong ka ktien. Te dei la kata ki pyrshah ïa ka ktien ki sa ai order na ka Islamabad ka Lahore kumto ba siat beit ïa kito ki intellectual ki baru ba stad kumto. Te la ai kuli la pasiat da kuli hangto hapoh ki Bengali. Te u shipai u shim bad sa kawei ki la siat mynta hangto ïohi ki kynthei khynnah bad bor 4 lak ki ba shah bad bor. Te ka la ktah ïa ki riewrit paid, ki la ktah ïa ki Khasi, ki la ktah lade baroh. Un ka la dep siat hangto ïohi ïa no no hangto hoi leh kumta. Ka jingshah bad bor ba shyrkhei ruh. Te hangto sa mih ka hap ban ïaleh pyrshah ïa ki shipai kine ki Eastern Pakistan Rifles jong kane ka command na ka poh Lahore. Ha, ka West Pakistan, East Pakistan. Te ha kato ka por ki don khatwei tylli ki sector kiba ki hap ban ki Mukti Bahini ki freedom fighters hap ban organize. Kane ka kiad nyota ka hap ha ka sector 5. Te ha ka sector 5 ha kato ka por ki lap ba donkam ïa ki kynthei ki ban leit sha ka thma. Te ki lap pat ym don ban nud. Ki Bengali ha kato ka por kim nud ban leit sha ka thma. Te ki lap ki kynthei baroh ha kato ka por sector 5 ki lap tang kawei ka briew kaba lah ban leit sha ka thma. Ki kyrpad ïa kane ka kiad nyota. Namar ka la dei ka la pa ka spy ka naduh ka por ïa Pakistan, u lok jong ka u shipai. Hadien hangto ka don information ba bun ba bun. Te ki kyrpad, te ki leit haduh ha ïing ban kyrpad ïa sector 5 jong Bangladesh, ka Sylhet, Sunamganj, ka don. Te khun i dang hynñiew bnai, phin leh kumno? Kaba eh. Te hynrei ka jingsur ka jong ka ka long kam sngap ïa u lok. Ka ïehnoh ïa ka khun ïa kane ka Sakhima Begum. Sakhima Begum. Nga mut Sakhima Ñiewta hi ke. Te ïehnoh noh ha ki paralok ka leit sha ka thma. Ka risk ïa kata ka jinglaitluid, tang bad ka jinglaitluid. Phah ri noh jingmut ka khun. Te haba ka leit sha kato ka thma, hynriew tylli ki jingïakhun kiba shyrkhei bha. Hynriew tylli, ha kaba san namar balei ka dei ka spy. Hi kynthei barabor hi no ki ri ka pyrthei shuwa ban jop ïa ka thma ki hap ban pyndonkam. Te ka kynthei phim lah ban jop ïa ka thma. Te ka Bangladesh ruh kato ka por last wan ïa ki donkam ki kynthei ban nud. Ka Kiat Ñiewta ka leit kum ka spy kaba nyngkong. Te kaba leit ka spy ka supply kine ki tiar thma, ki tiar ïaleh, tiar ïakhun, baroh khoit ha man la kiba don kine ki sipai leit ai ja ruh. Kaba ka nud bha. Te ha ka bynta kaba hynriew, ka jingïaleh kaba hynriew ka shah kem noh. Ka kem noh ïa kine ki sipai Pakistan. Bad ba shah kem haduh palat ïa ka 21 ngut ki rangbah kiba dor ïa ka. Bad nga hap kren beit ïa ka jingshisha factual, namar balei ba ki lehse ki don kata ka jingshisha ktah mo, ong ki pynpaw ïa kata ka ktien ba ïalam ba. Palat ïa ka 21 ngut ki rangbah kiba dor. Ynda la bat bor ruh hadien hangto ki thang don war saw ki siam ïa kine ki, ïa ka met jong ka, ki dohjem dohjem jong ka baroh. Kane ka shoulder, kine ki pyrteng, kine ki, to. Ba kan ïathuh lut. Khnang ba kan ïathuh. Ki leh da kumta. Kane kam ïathuh, kane ko. Hynrei ba khadduh ka sngew ban ïap noh. Te ki kylli ïa ka. Te ka daw ba phi wan kine ki jaka lane phi shim ïa kane ka bynta, phi dei ne em kita ki Mukti Bahini, ki freedom fighters mo jong ka ïa ban, ong em, ngam dei. Ngam dei. Te ka shim noh ka ong balei pat, ong ka wan wad ïa u lok. U Mujib Khan. Te ki investigate pat ki wad na baroh ki sector ban wad ïa u Mujib Khan, don em u Mujib Khan. Te ki lap pat de u don u Mujib Khan. Te wan mar face to face, mat mat hato kylli ka, hato phi dei ne em u lok, ong nga dei. Te halor kata ka daw ka long ba ka la lait noh, si. Ka hap ki shifting kito kiba khoi, te ki ai medical treatment, ki khoi, te ki haba khadduh sumar noh ïa ka. Bad ynda la dep sumar hangto ki buh ka agreement. Ngin ym pyllait ïa phi, phi hap ban trei noh bad ngi, bad ka Pakistan. Ban pyrshah ïa ka East Pakistan, ka West Pakistan pyrshah ïa East Pakistan. Te ka ong hooid, to ngin leh ïa kata. Te ki ai noh ka pass, kaba ka lah ban leit ha man la ki jaka kylleng kylleng ban tip. Te ka la shim ïa kata ka pass, te ka mut ki tharai shuh ba kan shet kylla ïa ki Pakistan. Te ynda ka la ïoh kata ka pass, ka leit spy, katno ki don ki sipai, katno ki don ki tiar thma, ki tiar ïaleh, baroh khoit, to. Te ha kato ka mut ka ai jingtip pat de sha kito ka East Pakistan, sha kito kine ki nongïaleh laitluid. Ha kaba khadduh, mo, shuwa ban kut noh ka thma, ka ong balei ba ban kut noh ka thma. Ka don kata ka Jawa Bridge. Nga la leit peit lut ki jaka baroh. Kata ka jingkieng kaba heh bha, kaba ki sipai Pakistan ki ïa connect sha shiliang sha shiliang, kaba ki ïa jaka, da ki klong ba ki ïaid da ki kali kein, ba kit kit kine ki tiar ki ïaleh tiar thma. Ka don hapoh de kane ka jingkieng Jawa. Te ka Kiat Ñiewta pat ka ai ka jingpyntip sha kito ki liang kine ki East Pakistan. Mynta ngi don ka lad ban pynkut ïa kane ka thma. Lada phi la bom noh ïa kane ka jingkieng kaba heh, kim lah, hap ban surrender beit kito ki sipai jong kane ka Pakistan. Te halor kane ka ai jingtip sha ki commander jong kane ka East Pakistan ba hap ban ïa kit bom. Te ka leit hi ma i namar ba leit ka nongrah bom dei ma i hi, ka leit da ka lieng. Ka kit. Te hadien to da la kit ka buh da ki bom. Namar ma ka da ka trai te. Kim suspect. So, Suspect ei ei. Te hato kane ka buh da ki bom ha kine ki pillars ki long noh kine ki paia jong kato ka jingkieng. Te bthei kito. Bthei kito ba ki dkut noh kine ki jingkieng. Ki ïa to te ki hap ban surrender noh kine ki ha Pakistan. Kata dei ka role kaba ka play. Te ka jingjop dei kata la tip ïa ka kum kawei na kita ki kakon bibi. Kakon ka mut ka kynthei kaba ka kyrteng ka jong ka ka long ka dei ka nongïaleh. Mo. Bibi ka mut ka long kum necklace, mo. Necklace ka mut u kping ne u maw ka mdor lane kine ki ksiar. Ka dei kum kata ka kynthei ryngkat bad ka ksiar. Kata ka dei ka kyntien jong ki Bengali. Te ka jingshisha na pdeng ki kynthei hapoh Bangladesh wat ki Bengali ruh kim ïa kot ki ïa ryngkat ong ban bad kane ka kiad nyota. Te ngi don 52 tylli ki jaitbynriew rit paid hangto. Mo, ki jaitbynriew rit paid. Te kaba kham paw duh na pdeng ki jaitbynriew rit paid ka dei kane ka kiad nyota. To, kawei lada ngi pyrkhat ïa ka ba ka bun ki Bengali lane kiwei kiwei ki jaitbynriew ka sngew ïa kane ka kon bibi na ka kiad nyota. Ki burom ïa ki Khasi namar la don kane ka briew la sacrifice. Ngi ithuh ïa ka Khasi, wei ka Khasi ba tang ka jing research jong nga ki ong 36, 38 hajar, hynrei ka jingwad jong nga ka mut khyndiat ha, khyndiat ka ong ki. Kynteng lehse ki la ban dom kato kane ki ong ba ngi bun ma ïa, hynrei kam khyndiat eh. Kato kawei ka kot, ka Khasi Liberation of Bangladesh, ka mih kata ka tip lut ha kato ki shnong ba la jah jong ngi, shnong ïa ba ka khyndiat ha ka number. Te ka jingdon jong ka kiad nyota hangto Bangladesh, u Khasi u sngewshngaiñ. Ki burom kiwei kiwei ruh. Namar ka dei ka briew, ka dei ka jaitbynriew kaba la pynmih ïa ka briew kaba la pynkut ïa ka thma. Te haba la kut ka thma, mo ka leit phai noh, u lok u phet noh. Ïehnoh noh. Ïehnoh noh. Te kane ka Sheikh Khan Khima Begum ka khun jong ka, don tang kawei ka khun, kynthei. Te kawei ka position jong ka long ka jynjar bha hapoh Bangladesh. Ka jingim ka ïing ka, te ka sorkar Bangladesh pat, hadien ba bun ki snem ka sa pynshna noh kane ka Jayanta Bank. Ki pynshna noh ïa ka ïing, ïa ka bank syndon. La ai order da ka Prime Minister ka por ban pyn-ai property lane pyn-ai, ban pynshna noh da ka sorkar ïa kane ka ïing ka sem jong ka baroh. Kum ka jingdon bynta jong ka na ka bynta kane ka liberations. Contribution kaba khraw. Ym dei tang ïa ka ban pynpaw ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Mo, i don hapdeng kawei pat ka ri ban shim ïa u sienjam. Mo, ïa ka kiad nyota. Iba ai ka jingkyrmen, ka jingim, ban pyllait ïa ki nongshong shnong jong ka ri Bangladesh baroh kawei. Ka long lada i im na trei shitom ngin ym tip ïa kane ka khana kaba shisha. Te ngi sngewnguh ïa U Blei, U Blei u pynmih na ka jaitbynriew ka jong ngi. Mo, namar kane ka dei ka ri tip briew tip Blei. U Blei u sei kyrpang ïa ki riewkhraw. Bad kan ym kut tang hangne. Nga ngeit U Blei un pynmih ki riewkhraw kiban ïeng na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, bad ym dei ba kin long ka jingkyrmen tang ïa ka ri bad ka jaitbynriew, nga ngeit. Wat lada U Blei u place ïa ki ha kano kano ka ri, ka unknown country, mo, unknown part, nga tip kin long ka jingkyrkhu na bynta ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ba nga i, ba nga shim, ngan ym pynjrong ïa ka jingkren ka jong nga, ngan ym pynblad ïa ka story kaba i, da u briew nong, u trai nongthoh jong kane ka kot, mo, ba la pyllait ha kane ka sngi. Ngan ym pynblad shuh ïa kata, namar i la batai details ma i, ngi tip. Hooid, ngi shu tip a bit of it, a glimpse, khyndiat ïa. Hynrei ma i, i tip, i la, kumba nga ong na nyngkong, i la aiti wat ïa ka jingim, i kloi bad ban ïap ruh, mo, ban pynïoh ïa kata ka khana kaba ki briew ki jong ngi, ki riewkhraw jong kane ka jaitbynriew jong ngi, haduh katno ki la contribute. Ym tang ka society la jong, hynrei ki don ka mynsiem ban aiti wat na bynta kiwei kaba dei ki kheiñ ïa ka dohnud, mo, kumba ong ka jaitbynriew jong ngi ka kheiñkor ïa ka mynsiem, kam kheiñkor ïa ka spah ka phew. Ba nga ngeit Lyngba ka jingim jong kane ka, nga dei ka khun kynthei jong kane ka ri. Haba ïathuh ka pang ka mynsiem jong nga, nga long emotional, no? Kum ka jingshem kaba kane ka long kane ka ïa. Kam dei kaba suk ban ïaid ïa kata ka lynti. Haduh mo ka long kynthei, nga dei ka khun kynthei, nga sngewthuh ïa ka jingeh. Bad ka jingïashem kam dei hapdeng kum katu ka jingeh. Ka ïing skhem, ban dei kiwei kiwei ki la suicide. Mo, ki la jied ïa kata ka lynti ban pynïap noh ïa lade, ka raiñ ka rem jong ka. Mo, kaba la wanrah ka jingktah ïa ka jingim ka jong ka, ka la wan mentally, ka la mentally abuse, ka la ktah ïa ka jingmut jong ka, kumno ngi khun shuh. And then she's transformed, mo. Ka long khlaiñ, ka long shlur ban pyndep namar ka don ka goal, ka don ka purpose. Bad ban pyndep ïa kata ka goal bad ka purpose, ka la long determined haduh katta katta, ka la rai kot rai dam na kine kiei kiei ki long kiba mano mano ki jingeh kiba nga nga ïaid. Mo, palat ka cause kaba nga nga ïeng ka dei ban pyllait im ïa kane ka ri na ka kti jong kiwei pat kiba wan ban leh donbor ha kata ka jaka kaba nga nga don. Bad bunsien ban ïoh ïa kata, we need to cross beyond the borders. Mo, ngi dei ban hap ban shim ïa u pud, ban ïaid palat pud, ba ngin ïoh kheit ïa kata ka jingangnud ha ka jingim. Mo, kumba long ka Phan Nonglait, ka ïeng ban aiti la ka jong ka jingim. She is the first lady, mo, katu ka por ban ïeng. Bad kane ruh ka dei kawei, ka Kate Hynñiewta ruh ka dei kawei na pdeng ki kynthei ban pynim ïa ki rit paid. She took the first step when nobody's dare to do it. Mo, ha ka por ba ym don mano mano ban shim ïa kata ka lynti. Ki tieng, kaei kaban jia, kaei ka price kaba nga nga hap ban, lehse ka dang don kata ka second thought, mo, ba ong wat na ka ri Bangladesh kim lah ban shim ki longkmie jong katu ka jaitbynriew ban ïada ïa ka ri la jong. Hynrei a unknown woman from another country, mo, ka kynthei na kawei pat ka ri, ka shim ka khlem pyrkhat ïa ka ïoh long ha khmat. Hynrei ka ong kumno kane ka ri kaba nga nga don ngan pynim ïa ka. She took the first step, mo. Ka sienjam kaba nyngkong. Bad kane ka dei ka jingai mynsiem ka jong nga ïa ki khun samla kynthei. Nga sngewthuh, nga burom ïa ki longkpa, ïa ki mama, ïa ki hynmen, kumba long i hynmen jong nga ha kane ka por ruh, i Daniel Stone Lyngdoh Nonglait, iba long, i la contribute shisha ha ka jingim jong ki longkmie, khun samla, ki kynthei, ban ai mynsiem ïa ki khun kynthei, bad na ka liang ka jong nga ruh nga kren ïa kane. Ban ai mynsiem ïa ki khun kynthei ki jong ngi, ki khun samla ki jong ngi. Mo, bad kane ka jingkylli kaba shuwa ban poi sha kata kaba nga kwah ban ai mynsiem ïa ngi, nga kwah ban buh ïa kane ka jingkylli hapdeng jong ngi. Hato kano ka nam kaba ngi ngi kwah ban ai? Kano ka nam, namar don ar jait ki nam kaba ngi ngi lah ban jied, mo? Kaba ngi lah ban jied kane ka jingim kaba ngi don, kane ka gift of life kaba ngi ïoh shisien, mo, ka jingim. Hato ngi jied ïa ka nam ban wanrah ka jingjah burom ïa ka ri ka jaitbynriew ne ka ïing ka sem, lane ngi jied ïa kawei pat ka nam ban len ïa lade, ban wanrah ka jingkiew, ban ïoh ka burom, ka shnong ka thaw, ka ri ka jaitbynriew, ka nongsan bad khamtam eh ïa U Blei. Mo, kaba ngi ngi ïoh ïa kane ka long rynïeng. Ba nga ngeit skhem ba ngi ïohsngew lyngba ki khubor, ki longkmie ki jong ngi kiba la ïaid hashwa jong ngi, kumba long ka Kate Hynñiewta bad ka Phan Nonglait, ki la jied ban rah ïa ka burom jong kane ka ri, jong kane ka jaitbynriew ka jong ngi, ba mynta ka pyrthei kan sa tip shaphang jong ki. Ym dei ba ngi shu sarong ha ka, hynrei ka dei ka jing inspiration, ka motivation na bynta jong ngi pat ki khun samla, ki khun kynthei, ba ngin ïaid hapdeng ki jingeh, hato ngi kloi ban thom, ba ngin ïaid beyond the borders, ngin cross sha palat uta u pud uba tyngkhat ha ka bor ka jong ngi, ngim lah shuh. Hynrei haba ngi shim pat ngi don ïa kata ka cause, a great cause kaba na khmat jong ngi, kumba long kine ki longkmie kiba la ïeng, ban ïeng na bynta ka jingim, ban ai jingim ïano ïano, ki shim ïa kata ka sienjam to cross beyond the borders. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.